jing im bat me bat skem ya nga atray bayo. Ka burom, ka jingu, bat ka jingiro, kalong yaw try bo nong pan jongi u Jesus Christ. Ka jing kublay, ya gani ka media ministry, the light of the gospel, ka bangila banya sami ka tien jong blay, hapring jong pi. Bat ka jing kublay ru, ya ki parabangit, haka balang, bat kumju, haki weipat ki kanhon balang, bat mapi baro, kibiya sngap, ya kani ka kubor, ka kaga kerteng, ka batiang tam, ka jong turay, bat unong penim, jongi u Jesus Christ. Ka kubor ya ka bang akwa, bangan ya sama pring jongpi, ha kani ka por, la shim, na ka shiti upol, shikinong koren ka baningkong, ka lenong ka bakat san, bat ka dukot, ka balay pulay, ka ketien ka jong ublay ka ong kumniya. To what shah, ban shukor no, yapi, ki jing ya selok basniu, ki ya penpot plaking, ya ki akor baba. Tungin ya pendam, haga jing tuai. Ublay wa kraw blay wadan bor baro. Syamilong ka burom baga jingo bat ka jingiro. Try Jisu. Kani kalong ka por ka jangmi ko try. Ngaduay ko Jisu bichunga. Baka burom ka jangmi kan pao ko try. But kamta me try. Ngaduay baga snam ka jangmi Jisu. Kanlong ka jingya da. Nakabantay jonga ka bakren. But nakabantay jongi way piway. Kiba sngap. Ya kani ka kubor. Try Jisu nga dapan kan tangno. Ya kani ka por. Hagik sangti badan bor ki jangme. But I woman simba ku jame try un pendep ya ka jing tu ya ka bula khat yanga ka ni ka step ban ya sam ya ka ktien ka jong me ni ai ngo ya me try Jisu ba me asngau ka jing duai ka jonga ha ka kerteng ka badan bo tamu Jisu nga duai. Amen. Kumbangala ong menta ka kubor kalong to what sha ban shukor no yapi bala seng nang rem na ka ningkong koren ka lenong ka bakat san bat ka kon ka balay pulay shikentien syapang ka nongba ka poin ka baningkong kalong shikentien syapang kani ka nongba koren bat kani ka shiti latho ya kani ka shiti da upol ha kita ki por ha ka bi don na po Ephesus bari ki skip ngi ki bakut jong ka jing don jong u hadin laisnem ha Ephesus ulat ho ya kani ka shiti ha ka snem san posan hadin ukres san posan edi wat ulat ho ya kani ka shiti sya ka balang ha kurin kani ka balang balaseng ha ka jing yat missionary jong u ka baar kani ka sinong kurin kalong ka nang ba ka ba kraw kalong ka jaka kai ka ba kraw bat kumbalong hang niya shalong ki bonjat ki benriu ki wan bonjat ki niam ki adon bonjat ki jing ki ktien ki thalien kumtha kani ngila ban ong ktien pareng cosmopolitan city kalong ru kandang ba chong ka jing sngaw ba city of pleasure and entertainment tang ki jing sngaw ba suda bat don ru ka jing long gibriu hakabakat don ka immorality kata ka jinglong aurea hapdeng jung gibriu hadu ba utaw Josephus utaw historian wakraw ulaong baka long ka ba mensaw ba nginyat agi linti jong ka kurin menmit. It is dangerous to walk in the streets of Corinth at night.
Day hang ni bala seng ya ka balang. Bat ka perthei kala rung ha ka balang. Ki kentei ki long ki balek don bora du kata-kata. Haru bau pol, ikum bau kam strik ya ki kentei. Bat uju ai ki kendon ya ki kentei. Ikum bau long anti-women, persya ki kentei. Bat katuk ani ki kendon ka baki uong. Ko ki kentei wat yang ha ki jaga kentang. Mapi, let banyak keren bat ki lok jong pi hala ki yeng. Wat bunya kan ka yeng ka jong play. Ki kentei tu ngap jar mapi. Don ru kata ka jing ong. Ki kentei tu tap ya laga kli aba pi yeng. Haka jaka kentang. Bapin pen pau, bapi pen red akmat ki rangba. Kini kilong ki jing keren. Ki jong upol bersya iki kentei. Ban yo iru ba kani ka balang hakuren ka don ka jing ya pat ya pra ka jing sukan hon ka bajur kumbang ketien parang groupism way ong ade jong Paul way ong ade jong Apollos way ong ade jong Jesus Christ day na kani ka daw ba uni Paul ula ai ha ka lendong ka bakat ar ka baning kong kuren ka bakat ar syapang kani ka met ka jong brio kata ka body analogy. Ngiyalong ka way, kum way ubriw. Jisu long ukli jong ka met. Mangaban mapi ngilong ki chat ki kmat. Ngilong ki kot met. Hakmat ka jong play. Ngilong way ubriw. Wat penyak pra, wat penyak pat yala dia. Kani kalong ka benta ka baningkong syapang ka shiti. Yung syakinong kurin. Ka benta ka ba ar pa de. Aku ban kren kendiat syapang kani kalenong ka bakhatsan ka baningkong kuren kalenong ka bakhatsan ngan ai tangki points katu kani kendiat kensai kani kalong ka kalenong ka bakordor na ka benta ka jinget kristan jongi dei halor jong kani kanong rem bangi kong ki kon jong play ni pen scam ya ka jinget ka jongi Padahal lenong kebakat san kedekot iway hadu lai. Ai hang ni ya ka jingmut jong ka gospel kemut ayu. Ai hang ni ya kata ka jinglong pura jong ka gospel. Kata ka full gospel. Ka bamut ka jing yap u Jesus Christ, ka jing tep u Jesus Christ, bat ka jing mi bat ka jong u Jesus Christ. Bat day halor kani ka nongrem baka jinget Kristan jongi kalong ka baskem. Kabenta ka ba ar? Nado ka dekot ka basaw. Hado ka bakat way. Iyo ihang ni. Ya kita. Kinong saki. Ya ka jingmi pat ka jong Jesus Christ. La aya ka kerteng ukepas. Usenranu Jesus. Kikat arngot kisenran ki jong Jesus. La ayru. Ya kita ki palat sanspa ngot. Kibala yo ya ka jingmi pat ka jong Jisu. Sngau kemen ko para bangit. Ko kiba iya jau try Jisu. Ngi syakri au blay ba emu badan bor. U badan bat ngi wat ha kan ka kelep mat hi. U Jisu. U la mi pat. U Jisu tan bat ngi. Ka benta ka balai pat. Pen iyang ni ya ka bor jong ka ding na. Bat ka jing mi pat ka jong Jesus Christ. Bat habang ipet ya ka dekat ka ba ar po ar. Ninyo ihang tu. Bahau Adam baro kilayap. Utaw Adam beningkong. Ulawan rai ka jing yap ha ka pertay. Henry, Adam uba ar, ubalong, Jesus Christ, uneken, ulapen ya ka pertay. Lawan ra ya ka jing pen Lyngba, Jesus Christ. Kabenta ka basaw pat kalong. Syapang kajingyap. Kajingyap kalong tang kajingyo tiya. Kajingyap kabalong kanong syun kabakado. Kajang ubriw. Kani kajingyap. Kamdon borsyo. Lada. Omdon kajing mipat. Ngila ban ong to bam to di to le kemen na malasya ngila yap long kum kimrat ban yap no henry na mar ka don ka jing mi pan na kata ka daw ngi na ka ban tau try ngi pen sngau ba yaw nong tau changi blay changi ngi pen sngau ba yaw jisu unong pen ba i changi
Bat kabenta kadukot kabenta kabasan na kadukot kabasan paway bat san po ar ngiyo ihang ni ya kani ka jingya tu lupa syapang kata ka jingput katuroy bagi banged baro kin sayo sngaw shen ya ka jing sawa katuroy na bneng bagi angel kin put ya kata ka jing katuroy bat hang ta yaki jingtep on sa plepat bat kini ki bayap ken sami pat bat hang ta u jisun pau hang ta yasun bat mangi baro ki badang im ngin saya herlang ngin ya syam bagi ba e jongi bat ngin saya syam bat u jisu bat ngin long bat u junom la junom kani ya ka bangi khot kata ka jing rong no ka rapture kaban saja shen uong hakashi klip mat in the twinkling of an eye on rong no yangi kogi parabange tungin pen kre ilati namar utrai ulai jan banwan kani kalong gajing itu lupa ba on sa pendep no shen kaban benta kaban riu pat ngiyo iya kadukot kabasan pausan hang ni ngiyo iya kata ka declaration kajing pen bena kajing upol syapang kajing yap uang a kajing yap hang no kajing jap thiau kajong pa a kajing yap hang no kasni kajong pa ti kasni jong kajing yap kalong ka pop bat ka bor ka pop kalong ka hukum henry kajingu ya ublay uba ay hangi ya kani kajing jap thiau da u Jesus Christ uba utrai jongi bat kabenta ka banyo hakadukot ka basan po pra wong tulong pi ki bayay ne ko ki para bangit ba iya jaw try jisu ko ki kun ki jaw blay hagi jing syakri ki ba per ki balang ba per tulong ki bayay ne namar day tang kita ki bayay ne ki banyo ya ka jing pen em kabenta ka balay pan yin poy siya ka ni ka subject ya ka bangi lamang ha ka ni ka singi ha ka dukot ka balay pulay do what siya ban shukor no yapi kani ka jingkran kaday ya ki ba yaw try jisu but ki ba sliang ya ka jingrong no kum kita kitay sakti ki ba start kalong ruyangi baro kum kajing maham ya ni kum ki banget syapang kajing syukor kani kajing syukor ka ba persya kajing syukor kalong kajing shisha the opposite of deception is the truth kajing shisha but kani kajing syukor kadon kat siya bangi pai katray na do kibaret hado kibahe kibarangba kiriu kraw kimentri kinong sanjar umensim kajing syukor uday uta ubayale persya yaw blay uta usaitan ubawanra teng yaladi uwan penpaw hakadur kum u angel jong ka jing syai mat kum tamangi kum gi banget yaw jisu ngingap no ngi syapen telep no hagi jing syukor ki jong u haga gospel u Matthias kalenong ka ba arpo saw kadukot ka balay hadu ka basan hang ni kisenran kilawan siyaw jisu habaw dan natry jong ulum olip bat kila keli ya kani ka jing keli ko try tu pen iyangi ya gidak jong ka jing wan ka jong me bat ya kata ka bakut jong ki baro hagak tien pareng ka kamsyai tu pen pawangi the signs of the end of the age gidak jong ka bakut jong kani ka yabat kani ka ayom gidak jong kata ka jing cencar ba ka great tribulation gidak jong ka baway no nga pertay u jisu usuang bet yaki uang tu sumar ba unoru un syukor yapi
Kinwan haga kerteng ka jonga. Bat kinong mga uba ukris. Bat kin ya shukor ya shibon. Tu sumar mapi. Kani kalong kaktian ka bakhadu ka jong Jisu. Ko kiba iya jau try Jisu. Mga bat mapiru tongin husyar. Tongin sumar. Namar usaitan menta. Wan pan syukur no iki babun. Ngisyami kan iga jing syukur. Ha ka Bible. Nadu ke kitab Genesis. Hadu ke kitab jing penpau. Bangiyo i ke beningkong ke jing syukur ke day. Ha ka kper Eden. Ublay ulo ong yu Adam bat ke im. Melaban bam ni kison ri kan yu rusok jong ding jong ke jing tip ik bapau rusniu memlaban bam. Metang subam men yap no. Henry uniu ek jakor uniu usaitan ka durup senyu lawan. Marupan artatian ya ka im wong hatu. Hatu ublay wong. Wong shisha. Shisha ublay wong. Maladapi bam. Na uso. Uding. Baro. Pilaban bam uding. Baro ka kaper Henry. Na uniu uding jong. Uso jong ka jing tip jing bahus niu. Pinam laban bam. Kadai shisha ka im ko ong hoi. Lada nga bam yu ni uding. So jong uding jong ka jing tip yu paus niu. Blay ong an yap no. Henry upun kelakong pong sultan. Maruang em. Pin om yap. Henry pin long. Kom ki blay. Bat kata kalapan ngop ya ka im. Bat ka im kalabam. Bat ka pop kalawan syar siya kani ka pertay. Kajing jot. Usaitan. Ula penjot napang. Ya ki priu. Ki badan hasla jam ka kendo. Kajing syukor ka tray. Ngikan mau. Jacob. Syukor no elo kupajang. Isak. Ngikan mau ru. Ya kajing do. Kajing Judas ya Jisu. Kabalong kajing do. Jong kajing syukor. Ngikan mau bon. Kajing syukor. Bat kaktian ublay. Haka gospel haka siti Yohanes kabaningkong. Kalendong kabasaw. Bat katukot kabalay. Kaong hang ni. Kamensim. Kabamplay yaw Jisu. Kamlong na ublay. Di kani. Kalong kata kamensim. Jong uta. Ubalyale yaw Chris. Siapang ka ba pilayo osngo? Ba kawan, bat minta ken, kala don lupa haka pertay. Haka ktian pareng ong. And this is the spirit of Antichrist. Kani, kaminsim jong Chris lamler, kala don lupa, haka ni kasla jong ka pertay. Day habang imdon, ya kaktian jong ublay, kaktian jong kajing shisha, bangingop no. Ha, kijing syukur, kijing usaitan. Laju ongru, ba, kabasya syukur, kakamsniu, ban ya kabasya sitam. Lada sya sitam na kabantau Jisu, kumustifan, kiklentemaw, nang pernay, kabrom ka jang blay. Lada kimat ya kakli jang pi, haka split second, haka siklemat, pilapoy siya beneng. Henry ban syukur. La bandu no ya kabeneng. Lada pingop agi jing syukur. Kabeneng kan jingai no nabi. Bangin haban yaksa ya kan ika jingem. Kumta kaong katian pareng deceivers are much more dangerous to the church than persecutors. Laringin pai katian ka jong blay. Haga beningkong utimati ka basaw. Hadu kabasaw, nga kerpat iya jepi, bapin ya pule, ya kani hayeng ke jangpi, naga bentang kapor, kani ka kren siapang, bau pol, ula, ong yaw kentu yaw Timothy, ko Timothy ya lap ya kaktian jong blay, haba day por, bat bam day por, namarkan sa poy kapor, haba ki briw. Latang narsaw ya kijing ya teblam jongki bat kem kwa syuban sngap ya kaktian jong kijing shisha Henry ken ya sngap ya ki puras kam kai ken ya sngap ya ki ki bakan ka pertay ka hikai ya ki hakaba arti moti kalenong balay iwe hadu saw wong hang niru shibon ken sya syukor no
baru ai ya kata ka jinglong jong kata ka ya ka por ha ka ba ya ka ni ki sngi jong ki ka bakhat du ka long ka bedrong tong an shupuli kam tu ni Henry tu tip ya gani bagas ngi ki bakhadu kin wan ki por ba shitam namar ki briu kin long ki be it tang yaladi ki be it sbai ki ba kren sarong ki ba le krau ki ba kren sniu ki bam ko ngo yala ki kmi ki pa ki bam sngongu ki bam khut ki ba klem it yala ka kenja ki ba klem map ki ba kren sier ki bam sitnyo kiba runar, kiba id ya kababha, kinong dilok, kiba hangamay, kiba lemeng, kiba id ya kijing snow ba, kamtam ban ya kaba id yaw play, yu ihang ni, kita kipor kibang imenta, layat hulu pa, ya ka kaban saja, hagi ya kipor kijongi. Arajar snem tam menshwa. Ublay. Ula kren lupa. Haka Bible. Kaktiin jong ka jing sisya. Kaktiin jong ka jing im. Ya ka ba ublay. Ula ay. Haka kti ka jongi. Bangin puli. Tungin puli ya ka. Bangin sumar ya ladi. Nakini ki jing siya syukar no. Kabenta ka basaw. Kita ki jing syukar. Kita kijing syukur. Ko ki para bangit ba iyan. Ko ki ba iyan yung try Jisu. Ki ba dana kijing syakri yung try. Ha kijing syakri ki ba per ki balang ba per. Kani kalong ban pligi kmat jongi. Bangin yo bangin skaw to. Ya kijing long jong ka juk ka jongi ka ba menta. Hang ni ngakren. Ya utaw unong syukur. Utaw syaitan. Utaw yakjakar. Utaw krislamler. Ubala dan lupa kapertay. Uta. Uksoy temen. Ubam dan syuk ki beniat. Ban uba syuk ngoy teli. Bam la syuk. Ban ngimday ban syap ting yau. Kak sitiu Paul siki Ephesus kalnong kaban riu kadakot basipaw. Ong bangi dana katma. Ka jingyale jongpi kam day ka snamba ka do. Henry kita ki mensim. Kiba sensyar. Ki mensim jong ka son. Kiba sensyar. Hagi jaka bedum. Usaitan. Prince of the power of the air. Uba sensyar. Ya kan ika pertay what? Ya uyat Lyngba. Ki television, ki mobile, ki internet. Nakataka daw. Dan kampan jin. Ya ki batay. But ya ki ban syukur no. Yangi. Kani, kam tau yano. Kam tau yaw briyo, ngimyala yaw briyo. Henry, ngakaran persya. Ya, uniw ekjakar. Uniw ksut temen. Uniw Lucifer. Uni baman kumbaong ka Esther Haman baman uni ken uba syukur no yangi ngakwa ban ai kelum kat tu kan ni kijing sya syukur ha kan ni ka ya bat ka juk ka jongi ka bamenta ha ka jing syakri ngilamelen ha ka jing syakri tangman pendap yakin niam kirukam Ngimlong syo kata ka temple umen sembakut. Kumbalong ka balang ka maningkong kabadap daw man sembakut. Ka temple jongki ka jakasyong ka jong umen sembakut. Ngilong kristan tangha ka kerteng. Ngimdon ka jingya day ba im bad utray Jisu. Ngimyalap ya ka jing bisyar. Ya ka dujok. Ya umen sembakut. Ngipen sengaw bahaya ki shukor. Ngipen sengaw tenat ki pait ba. Bagian ong mga kaday kabanang banyalap. Mga uday banang ban kren. Henry, ya ka ketin jong ka jing sisya. Ngimnod ban kren ya ka. Kabas ngaw si. Kumbang iyo
dangsian bagi yeng mani how wheels kabalang kari kabal ia kabala pa ya ki missionary bang itu ya ga gospel ni tips bang ga gospel Lyngba ki sahab ki mem missionary na wheels Henry kini ki yeng mani jongki kila kalalong ki museum kalapan pat ya ka dok nut ka jongki banget ki babun tungin yet bat tenju tungin yet yala dia Jisu haba wana ka temple ulai i baki ya dia ya tiet. Barhang ta ula bitar. Bad ula sempat ula syok ula penkelai ki jing ki miet. Bad ula pelat ya kita ki paru. Ula bread ya kita ki jing de jongki. Da ka jing bitar uang ka yeng jong akalong ka yeng jong ka jing duai pi penkelai. Ya ka yeng jong ki ka krem ki nong to. Tongin sumar ko ki ba iya jong try Jisu. Kumno ki jing ki syakri jongi hilang. Siapa ngi kentai pan? Aku ban keren. Ka proverb ka ba laipo way ka dekat ka ba laipo ka ong. Ka jing itnat ka long ka jing shukor. Bat ka jing bhabriu ka long ka jing thala. Henry ka kentai ka ba shepting ya utrai kata ka ban yo yaro ka kentai ka ba shepting ya utrai kata kan yo yaro ko ki para kentai ki jonga ko ki long kami ko ki men ki para ba iya ya utrai Jisu Duri ko yala ka long renyang ga jongi na maruni usaitan uwan ban pen shoy yangi ban pen ngop yangi hagi jing snew jong ka bertei ban pen ngop yangi hagi jing auria ban pen ngop yangi hagi jing ya demet hagi jing snew gi jing thala ki bang yo i bakan ka bertei kala terwa ka jing thang ka men sem bagi da ai ka daw ban pen kesan yala di Namar ngale ya kan ni ban besar ya lagi kun hatau blay dan ban besar pi hatau kupau ba beneng iya ya pi ukpa jongi wong wat kisem beneng kim tray ki tiu lili ka pentor tiu kulap ka sharon kan no gijing itnat jongki ukpa ba beneng pen kop ya ki upsa ya ki don ko wei ka jing ya thuk kana ba wei pastor ha ka jing duai jung u blay la pen pau ya u ya u paralok jung u pastor baru ong duai na kan tau ni na mar ka yeng jung u kala jat barang ta ong kum no try u blay la pen pau ha u bok suoj u la wan ban syang ka ni ka terpeng u suoj balong ka dur ka jong ka shri bat kala pasiau ka skor ka jong ta ka briu palong ka ba briu bet yala di kat no jing bhabriu jong pa payo yu ni pastor kumne balai pami ya tamno khandiat namar ki babun ki ba itnat ya pa kani ka briu kala ya ka jing lingkar jong ka jing em na way hadin way pat badu blay ula ong yu ni pastor la siban pen khya ya ka yeng ka jong ni pastor duai ba un yeng scam namar habalawan kani ka jing telap kalong kum ka jadu kabaki briu kim so to yala dia bagi danaka ko gi kun samla to kan briu ka jing shukor kan wan au tram ya rap yangi unia kersan yangi namar ngilong gi kan thai gi bau e ki mary gi jong trai ki thai sati gi bau sawan shau kanong let kurem ka ba bhabriu na ka banta unong let kurem jong yu Jesus Christ larangin pai pat syaka jing sun syar nganom kwa ban keren siapang ka jing sun syar tu ya tenjo hi tu ya pet hi mapi namar nga ong hang ni banang ni siya kamat usaitan un kni bat un sun syar Lyngba kinong sun syar lada kinong sun syar kim day kiba yaw blay kiba wad ya ka kamat jong u kumbau Daniel ula wad ya ka kamat ka jong try ula duai laisin shisngi lada kinong sun syar jongi kim long giba don ka jinga day giba imbat utray Jisu tungin kam husiar tungin syarai bat duai
Yo ngingat lagi jing shukor usaitan. Tungin tenju. Kaktian ulay ka ong tu pendam hagi nong sensyaran ray. Tu tenju. Hatu kaya day ni emat kaktian ulay. Tungin duwayro. Nakabenta ka ri baga jaj ban ri ka jongi. Bau blay unsay ki rangkan say ki taken say. Kita kiban ay tilot yala dia ningkong shaw blay. But kita kibahaba kila yo ya ka bor. But kajing start no blay. Kin sensyar kumbalong usalaman. Da kajing syepti yang yaw blay. Kawipat. Kakentian kabangiong. Hakaktian pareng wat ngawi eh. Globalization. Globalization. Kata kajing yalong shitlop kapertay. Kapertay kabalong kaway. Bat kani ka globalization kajing sulong kaway ya kapertay. Kawanra ya kata ka modernization of culture. Kawanra ya kata ka rukom im balapan kelano ban penlong temai pat ya ka katkum kani ka juk ka bamenta. Bat kani kawanra sipun kijing kela. Bat mangikum kikun kristan. Ngilong kulmar jingmot. Kumbang tin pareng confusion. Kajing kulmar kawan. Na kini kijing hikay kibabunjan. Kijing hikay kibarung Lyngba. Ki movie, kijing akplim. Ki rung Lyngba. Ki internet, ki rung Lyngba. Ki mobile, ki jongi. Ki rung Lyngba. Ki babon, ki bahikay yang Ngi juong, kajuk. Ki kasi kilong ki badon ka akor ka buram. Tungin sumar bayo ka jano kata. Namar kijing hikay. Bangin pensrim yala di bat kaniga pertay. Kaktian ublay kisiti upol sinong rom ka bakat ar kat ka maningkong tuwat paniasrim yala di bat kaniga pertay. Tu pen keladur no yala di. Tu ay ka metchong pikum kajing kanya. Kaba ima ka matchong utray. Kajing temu jong kani ka globalization. Kalong banwan rai kajing suk. Bat ya kajing long ka way. Kila persyang banwan ra. Ya ka way ka identity. Mga nung ong shuaw nga day ka nung India nga day ka Mekhalia nga day ka ni ka nung Africa. Mga I belong to the world. Nga day jong kani ka birthday. But kani kila persyang banwan ra. Ya kata kajing long ka way ya ka identity. Ka way ka rukom im. Kata kajing long ka way. Ha ka rukom im. Ha kata ka culture. Ka rukom im ka jongi. Bangin ya long ya srim lang ka way. Ka way ka tingka. One world currency. Ka way ka niyam. One world religion. Kaway, kajing sensyar. One world government. Kabalong, kajing penkre. Ya, kajing wan. Kajong uta ukres lamler. Dangsyen. Ngiyo iru haki YouTube. Bala penpoy ha Israel. Ya kita ki red haifa. Ki masih basaw. Ban penkre ya kajing kenya ka temple. Ya ka ban satayno. Bat ban penkre kajing wan kajong kris lamler. Kini ki masih basaw. Kilong. Kat kum kaktiin kajong blay. Kitab jing keng kalanong ka bakat kanday. Iway bat ar ka ong. Ki masih lut. Basaw. Batelem. Bamdan jing duna. Kila ong ruang tahi Israel, begini ki masih besar, kim dan kajing duna ruem, dan kajing tok beriaki, kilong ki bakot, ki bakiak, ki baklain, ki basau hon, ki masih lot, bat kila ap ikini, bam kidon santali kita ki masih, kila ap, balik si andala tei kata ke temple, wusnem, ken sayo, ban ai kajing kenya. But balawadro ikini gijat masih la arajar senam tam lap yaki. Dre tang hakan ni kapor bagidang lap yaki. But niyo bakani kalong kata ka persyai ka tinjong play.
Namar ka jing kenya kalong tang sisian kitab Hebrew. Kalong tang sisian Hebrew si pokat ar. Tang ka way ka jing kenya. Siya bam jukod bar kata ka jing kenya ka priang huna kamadjong blay. Kadai ka jing kenya. Kabau Jisu la ay ka jing sya jong uwa ka ding na Calvary. Ublay priang syo. Ya ki masi pediang syo, ya ki langbrot pediang syo, ya ki sim ki do ki paro, ki siar pediang syo jis ublay. Ray day tanggas nam ka jong jisu. Kabalaban sano iki pop ki jongi. Niyo iru syo. Ya kata, ya kabangiong ki artificial intelligence. But kini ki artificial intelligence technology. Kaba daki machine ki keren brio. Nganya tu ya pi. Ngadon itai Alexa po iyeng. Ban ngong Alexa kano beje menta. Be ya tu ya kapor. Alexa. Tem yang ay kata ka jingruai be itai tem. Ngong Alexa sange no. Isange. Ngong Alexa ay ki kubor yang give me some news. Be itai Alexa ila ay ka kubor ka betrong ba. Tingam kerdu ika jing tip namar ngay osngaw la ka Alexa ru. Kani kabakam kraw ko Alexa kan sa mi. Bat kita ki robot ki bisir kay. Ka China ka onga pan kre kita ki sipay super soldier ki ban yale atma sngaw shir kay. Kata ka robot kabala ban le ay delivery ki tiar delivery ki jing bam hagiri parang gilale ki Alex kita ki robot kabala ban bakum ya kayeng ka ban sariyeng kata ka robot. Kini ki machine ki boncat. Syirkay ko ki parabangit ka jing shukor alor ki jing shukor. Bat ka jing tip kalong haki simpri akti ki jongi. Kita ka knowledge is at our fingertips. You touch layo. Ngimdon ka jing kerdu ya ka jing tip. Kumbong Daniel ha ka lenong ka bakar ka dukot basaw. Kajing tip kan saroy, knowledge shall increase. Ini hilong kajuk kabangi im. Menta bad uplay un kiben na beneng. Uplay un bitar bad uangan otno. Ya kirmiang shintur basyukor. Sam kat ar kadukot kabalay. Kabaar kurin kalnong basaw, dukot basaw kaong. Ba, uni usaitan ken, ekjukor. Uni usuit temen ken. Uni ubaman ken. Udah uni ken. Bopen mat lai ki kemat jongi bangim yo i. Bopen kelut ki skor jongi bangim semau to bangi dan ka ayom jong ka jing syukor. Ngim dan kam ngim dai ban ngam jeliu ki ngim dai ban sngap rui ki jing ruai ki jong syaitan ka music ki jong syaitan. Kan yo kem ki bor jong ka jing dom. Kin transfer gini ki evil spirit. Hangi nakata ka daw. Tu, kajing ruai ka praise and worship kalong siki bam jukod. Kogi kon samla. Yai pen roi kajing ruai kajing put jing tam nakabentaw try nakabentaw Jisu. But kani kalong very healthy. Kani kalong kababae. Kawanra shibun kajing karku gikenro jong ka Jerusalem kajing jong pikin sa kalem no. Pan ngapoy menta ko ki parabangit ba ki kun ki jong blay. Para Kristan paro. Apoy siya banta ka bakut. Bat kata kalong. Kumno ngin light na kijing syukor. Kumno ngin light na kijing syukor. Habaw Jisu yang hakajing bisyar. Upilat. Ulak keliya u. Melong usim kijiu. Upilat ulak keliya u Jisu. Melong kisim kijiu. Are you the king of the Jews? Jisu le jubabong. Meong ba ngalong. Ngalawan kenang. Siya ka pertay. Ban yo apply ya ka jing sisya. Ngawan kenang siya ka pertay. Ban yo apply ka jing sisya. Upilat. Ula keli. Yaw Jisu. Ka ka jing sisya. What is truth? But ya kani gajing keli ga gajing shisha ampadan ki ustad ki philosopher hagi arajar snementa ban jubab ya kata. Ka gajing shisha. Henry ka ketien ka jong blay. Ka Bible kala jubab yang i. Gajing shisha. Hagi lai benta.
hagi lai benta balada phi bu yala dia bat phi dan yala dia hagi nigi lai benta jong ka jing shisha an shukor no ya phi ka baningkong haga gospel u Yohanes ka lendong ka bakat saw ka dekot ka ban riu u Jisu ong ngalong ka jing shisha tien pareng I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father but by me. Ngalong ka lenti ka jing shisha bat ka jing em. Di. Anam dan mano balak balik cukpa. Lat na u Jisu. Lat na nga. U Jisu. Ulong ka jing shisha. Kabaar. Gospel u Yohanes kat nyo ka dekot bakat nyo. Ka tien jong blay ka ong. Ka tien jong me ka long ka jing shisha. Kaktin jong me kalong ka jing shisha. Thy word is truth. Hatu ngidap mo da kaktin ublay. Hatu ngidap mo da kata ka jing shisha jong kaktin ka jong ublay. Kabenta ka balay. Baningkong Yohanes kalunang ka basan. Bat katkot ka banriyo. Kaktin jong ublay ka ong kumne. Naba uta umensim ulong kajing shisha. Naba uta umensim ulong kajing shisha. Uyones sa kalanong kabakat riyo dukot bakat lai ong. Ngan sa lit no, but ngan sa pa yaw mensim jong kajing shisha. Uban yalam ya pi si kajing shisha baro. The spirit of truth. Utaw mensim jong ka jing shishaw de mensim bakut. But na kijing ay kijong mensim bakut ay hangi. The spirit of discernment. Mensim jong ka jing penyaper ya kabade bat kabamde kaban usaitan bat na ublay bangila ban penyaper. Habang idon yakini kilay an shukor no yangi. Hatu pidon ne em, hau Jisu. Pila pediang ne em, yau Jisu. Hatu pila yo ne em ka jing map ki pop jong pi. Hatu pidon ne em ka jing ya day ka ba em badu Jisu. Haba pidon yau Jisu pidon ya ka jing shisha yero utrai. Kabaar, hatu pidap ne em da kaktien jong play. Hadu pipulian ne em ni ka Bible ka balong kaktien jong ka jing shisha. Lada pila le kom ta. Usoy tanom la ban shukor ya pi. Pin sngau tu ya ka lenti ka badai. Kat kom kaktien ka jong play. Nakata ka daw. Ngimiyad kulmar. Ngiyang scam magkaktien ka jong play. Kanong rim jongi ka di kaktien ka jong play. Ya ka ba ka balanghi ka layeng ha kanong rim jong kaktien ka jong play. Mat ka balay. Pidon mo mensim ako ya pi. Lada umensim ako yudan na po jang pi. Umensim jang kajing shisha. Un pelaj ya pi. Nakijing shukor. Kijang usaitan. Ay kublay ya pi baro. Kiblas ngap. Ya kan ika kubor. Ban upen kan mau try nga. Ya kata ka balang bau ong. Ngantay ya ka balang haloru mau siang. Umaw siyang ulong u Jesus Christ. Umaw siyang ulong kaktin jong blay. Umaw siyang ulong how mensim bakut. Bat ki suit ka tujok kinamla. Banyale presya. Ya kata ka balang. Yaro you try. Hallelujah. Ku kiba iya jaw try Jesus. Kiba sngap ya kan ka kubor. At tibo mensim u blay. Ulapan kan do ya ka mensim ka jong pi. Bat hakan ka por. Ngakwa. Bangin ya leh utrai. Ha ka jing tuai. Ban nga kwa ya pi ki ba kwa ban pediang yu Jisu. Sunga ba ban penbut. Ya kan ni ka jing tuai. Ya ka bangan ya kan ni ka por. Atrai Jisu. Ngawan kumbang along nga kamat jang me. Ngalong kanong pop ka ba kraw. Unong pop ba kraw. Naro ka po imay jong alapun na ka pop. Hado menta. Try Jisu nga dan kam ya me. Try Jisu nga pediang ya me. Hakado anut ka jang ako munong pene munong suspa. To sad no. Yagi pop ki jang baro. Tagasnam kaba koridor. Kabalami na Calvary. Jisu ba iya jang
long yang au kun ka kun jong me tu sen shar ma me ka jing im jong a me long kun rat jong ka jing im jong a long yang au kun ka jong me bat kumba me la kular ha ka ni ka sngi bo an thono ka kerteng ka jong a ka kitab jong ka beneng jisu ba e jong a ha ka kitab jong ka jing im habangan leit no na ka ni ka perthai bang ni shem ban me on shem baka kerteng jong ka ton ka kitab jong ka jingem yaro ye me jisu mapani kini baro haka kerteng ka badan bor tamu jisu amen atrai jisu ba ye jong ngilios ngoi kini ka kubor jong ka jing shukor no ko trai kini ka perthai ka badang ya wa kini ka klemat menta atrai ba ye jong tu pelai ki kun jong me na ka ni ka jing shukor no kumbaga ktin ka jong me ka long tolong ki ba adkar tolong ki ba sharai na bau satan kumusing ba kerho da ya keleng ban ngut telino ya kita ki batlat ablay jong apan klan yang itrai daga bor ka jong me da wen sim ko jame bat daga ktien ka jame pelat yang i jisu be nagi jing syukur no jong kani ka perthai pan yarap yang itrai bangin yang scam madu ka bakut trai hadu bangin dia sngoi ka jing pensawai ka turoi bat ngin ya herbat me trai jisu bat ngin i no ikani ka perthai ka jong satan ka perthai jong ka jing chat trai o nga ai ngo ya metur bat scam ka jing im jongi batu ger kui wei pe wei ko trai ki bala ngap ko trai ki be i ki jong me trai jisu ki be yam ki ba pat donu ki bala ngap ga pop ka jing ele baro trai ki jing pang ki jing jar ki wan ki jing im jongi ringa tip ko trai jisu me don na senda jong ki ban pen khia ye ki ban pelaj lo ye ki ban pen im ye ki trai ai bagani ka por kan long ka por ha ka ba me man one try ban pen im shibon ki ban same go try ki ban la ya ka lenti she beneng go try bon pen thli ya ka du jok try ban pen khap nya ka beneng go try kani ka long ka jingang nut ka jong me ko pa ba beneng na ai ngut try ba mes ngoi ki jing duai ka shakri ka barit ka jong me try nangker khu try bagak tin jong me kan ya shafrang Lyngba gani ka media ministry the light of the gospel yaro ika kerteng ka jong me para ka ba wai no jong kani ka jing shakri ka jongi to ai ba ka jing ba uble ku pa uble i ningi na mabjukun ka jing ai ka jong Jesus Christ bala shaga ding na Calvary bala mi pat na ki ba ya bat ba imbat ngi bau don mun sim ba khu walong perlog wu jongi mun sim jong ka jing shisha mun sim ba duai na kabanta jongi bu yasad na kabanta jongi uman sim bakhuj uban pen kre ya ka balang ka ba im ka thai sakti ka ba khu ya khamat jongi ko pa ha ka ta ka sngi ka ba wan shao na yangi to ai begin lai we kan chong sa ring ka ba way gi ba it gi chom try o gi ba dan ha ka balang gi bam pat dan na ka balang try gi ban pdiang ya be ko try jisu au try kan long ring kat bagi reu khu chame hakleng satlak ka perthai nado mentabat ki bam jiu kodru amen yaro you try Banyayan hajing imbat me but scam yang atrai bayo setan uwan pentame but scam yang atrai but scam yang atrai Baskem yang atrai hapeng katmato baskem mame baskem yang atrai perthai badap tang kajing syukur baskem yang atrai
Baskem mami Baskem yana atrai Baskem yana koji subai Baskem yana atrai Ngawan hajan jong nitrai bai Baskem yana atrai Baskem yana atrai Baskem yana atrai Hapting katmato Baskem mami Baskem yana atrai Haba mi don ngas ngoshan shisha Baskem yana atrai Namon jong mi ngan ngom yat bakla Baskem yana atrai Baskem yana atrai Baskem yana atrai Hapting katmato Baskem mami Baskem yana atrai Hadu nangi kajing im kan wai Baskem yana atrai Namar jong mi ha pertaingan syai Baskem yana atrai Baskem yana atrai Baskem yana